ban shanga pibaro kibashitong bat ibakia jingken. Kakanhon jong ka Delimitation Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC benta ka sngi kala Hiar Sha Wkh Khasi Hills na ka benta ban punlong ye ka jing Sngap la ne ka hearing halor ka jing sngo jing ki Paidbah Nongshong Shnong ki bam hap lang haju ya ka Constituency jong ka MDC na ka benta ban penbet thamai hakani ka jing lang kila dan chipun ki nong lam Shnong na ki Shnong ba pher ki ba hap po upur usam jong ka West Khasi Hills District ki badon pat ya ke MDC Constituency Sha Wkh pat ke district bat kumju ki bamhap lang haju bat ka block la ni ke MLA Constituency man pensngau ya ke jingkwa ka jongki ya khmat ke committee ki record ka Delimitation Committee ka KHADC habaya kran chikilat pathai Khubor Shillong ba ka jingwan ka jongki Sha Wkh Khasi Hills ka long bet ban Sngap ya ka sur jongki Paidbah Nongshong Shnong Halor ka jingkwa ka jongki halor ka jingpen bet ya ki Constituency ki beron chabar ka district bat ka block bat na kaliang jang ka committee kan sapha ek kai pot sha ka KHADC Ini kejingwan kejingi kata Delimitation Committee no. Kalau ban cuma ya ki Constituency. Ini ban pihak ni kalau ban maka kita Shnong ki bahap Sha Wkh Constituency ke Sha Sha Wkh pat Constituency no. Iwan kenang banyak mereka hearing public hearing ban Sngap ki Paidbah ke ikabakidan ban om nakaliam jongki ikhat khnang hamne ti kiliawan ti don Shnong ki bajan Sha Wkh Constituency rela perngat ki Sha Wkh bat ka jikerpat jongki kalong sobha ban perngat no Sha ka Constituency ka ba ki khamjang ke ti kajingwan kajungi hamne kalong tang ka taban pembe ki hukum tan mar kidon kinam thepot ki ba Sha Wkh Constituency ki semjing marka district ka hapshaway mereka Constituency ka hapshaway nang tak ka block ka hapshaway ka baki kingat shaway ka bu jing ya ki ke ki no kinja development ti de halor jo kata niwan bon penbet kat ke bangla bangla kata ti hadu uta ka no tanding ki constitution ki ba wat planik Shnong ki bawan Khubor mantag sngi Khubor mantag sngi hamne kilong khandai group Khubor khandai group ko kamdai tangi ko Shnong ipidan ko ko ba ati like di santin Shnong pi kidon ke pakwa banne haju nomor ba kapan suke ki te nomor ba don nak deng jongki ka konsen ilongga assembly dengan haju MDC haju kiko bakin nek haju tenrai kidon pat kiko kiba ka MA ka don shaway bat MDC shaway kita kewan ban kepat bala dolong ke bala ban penuan hakaju bat MDC bat MA te kidon Shnong kita nakol ke district andai ka Constituency pat ka hapu district Kidon ki bakum kita ke Shnong bat de ki bakum kita hi kiru kiwan mat kerpat pan hapno ya ka Constituency joki ha kata ke district ha waki kidon Shnong marngor ti kumbala jubab usordar na ke Sha Wkh niru Sha Wkh ka sur ikwa ba ya ke MDC an penhap langno Sha Nongstong nomor ba ya ka Constituency jong ka MLA ngi hap Sha Nongstong ka blok ru ngi hap Sha Nongstong ka district ru ngi hap Sha Wkh Khasiel kum ta ki Paidbah ka ko ka sur ki kwa ban penhap langno nang beki ki jing trekam kan long ka ba renti kan long ka ba ya bet
tak ada kejengwan jengi kakak sekolah.